Khublei paralok baroh. Te nga sngewtynnat shibun ba nga wanrah kiei kiei sha phi ba ngan long ka jingkyrkhu bad ngan long ka jingmyntoi na ka bynta ka jong phi. Te kaei ka bynta kaba nga kwah ban ïa share lem sha phi ha kane ka sngi ka dei lada phi dait ka khmat ka jong phi. Lada phi dait ka khmat ka jong phi bad lada phi kyrjaw da ka kti ka jong phi ïa ka khmat ka jong phi, te phin sngew bang bha ha katu ka por. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, suki suki kan sa ktah ïa ka khmat ka jong phi bad phi lah ruh ban pang khmat. Te kaei kaba nga kwah ban hikai ïa phi ka long ba naduh mynta lada phi sngew ba phi dait ka khmat ka jong phi, wat nym kyrjaw shuh da ka kti ka jong phi, lane wat nym shim da ka jaiñ ban kyrjaw ha ki khmat ki jong phi ban pynhun ïa katu ka jingdait. Te hynrei kaei kaba phi donkam ban leh, shim ïa u sying sa khrud lane phi dung ha kawei ka jaka kaba khuid, lada long ha u maw ne ha u thlong ne ha ka klat ne. Te da katu ka um jong utu u sying phi sa pynjaw ha khmat jong phi. Lada phim nud ban pynjaw shibun ruh, pynjaw tang khyndiat ruh, shu pyntyngkhuh ruh kumto. Te tang shiphang la jah katu ka jingdait bad mynstep da phi khie phi la khiah noh na katu ka jingpang khmat. Te ka khmat ka jong phi kan ym duh. Bad lada don na pdeng jong phi pat lehse phi la kum kyrjaw, te ka la don ka jingthut ha ka khmat ka jong phi, lehse ka saw ka khmat jong phi, lehse ka mih eit mat beit. Te kaei kaba phi donkam ban leh, shim da ka um ngap sa tah. Tang ba ka um ngap wat nym thied katu ka um ngap kaba dei ka duplicate, kaba la khleh mithai, kaba wan die da kitu kiwei pat ki jaitbynriew. Te hynrei da ka um ngap kaba dei ka um ngap kaba wanrah kine ki Khasi ki jong ngi kaba long pure beit, phin tah da kato bad phin sa ïoh ïa ka jingkhiah ka khmat ka jong phi. Te na ka bynta ka jingjyrhoh ruh, te lada phi jyrhoh, wat nym pat leit shim dawai, namar ban ïa ka dawai ka dang kham bha shibun kane ka bynta kaba ngan ïoh ban hikai ïa phi ha kane ka sngi. Te lada phi jyrhoh, phi shet ïa ka umphniang bam bad u rynsun. Shu antad lada 10 shamoit heh ka umphniang, phin ai hynriew shyieng une u rynsun sa ot bad sa shet haduh ban da saw. Da la dep nangto sa tong shuwa kumto kumba ar shamoit, sa khrud bad u sying bad ai bad u sohmrit hangto khyndiat bad sa dih. Te kan sa ïarap ïa phi. Te lada phi lah shuwa ba phin dih, ïaleh ban pynsyaid shuwa ïa kato ka umphniang bad ïa kato kaba phi la shet, phi la tong khyndiat, phi la khrud bad u sying bad phi la thep kein bad u sohmrit, wat nym shet lang ïa u sying bad ïa u sohmrit, sa shu ber kumto hadien ba phi la dep ban shet. Te sa dih kein hynriew sien, hynñiew sien shi sngi phi lah ban dih. Te ka jingjyrhoh kan nym bat slem ïa phi. Bad ha kajuh ka por haba phi jyrhoh, ïaleh ban biah noh. Wat nym nguid kumto, hynrei biah noh, te ka mut ka jingjyrhoh kan nym shong slem ha ka met ka jong phi. Lada slem eh ruh kaba mut tang lai sngi. Te hynrei tang shi sngi ar sngi phi la dei ban khiah noh, te kan ïarap ïa phi. Te na ka bynta kine kiba mih ñiew lieh pat, te ngam lah ban batai ïa phi ba leh kumno namar ba la mih ñiew lieh. Te na ka bynta ki bym pat mih pat ngan hikai lypa ïa phi. Lada phi sdang ban mih u ñiew lieh ha ka khlieh ka jong phi, wat nym phut. Namar lada phi phut, sa nang bun. Te ka dei beit sa tang ba phin tah da ka rong, bad lada U Blei u mon ban pynkhiah pat phi tah da kano kano ka dawai, ïoh khiah hi. Hynrei baroh salonsar kin ym ïoh ïa ka jingkhiah haba ki la mih ïa u ñiew lieh. Hynrei ngim lah ban buh pud ïa kata, ki don ruh kiba ïoh khiah. Te phi wat nym phut kein, lada phim phut ka mut un ym pur. Te lada phi iwit, phi shu khap noh da ka khanchi kein. Nai phut te naduh na tyllong. Te ka mut kan wanrah kein ïa ka jingpynduna ha khlieh jong phi ban pynbun ïa u ñiew lieh. Hynrei lada phi phut, kaba mut nang bun, nang bun, nang bun. Te wat nym phut kein. Te nga ngeit phi ïoh jingmyntoi lyngba kaei kaba nga ïoh ban ai jingmut na ka bynta ka jong phi baroh. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Khublei shibun.